Sofia kan kalayok bat ya ka Guinness World Record na kabenta ka jingla jongka banyat da ka kejat syaki surok highway bayasnok lang bat kijaka kan thop ya ka Delhi, Mumbai, Kolkata bat Chennai. Kane ka beriu bana kandong ba Delhi kala pendap ya ka jingyat kejat jongka hadu 100,000 kilometer tang hapo shispa shiphau sngi ar pholai kanta bat ar phau minit. Ka Sofia kala sedang shwa da ka bamare na kanong ba Delhi haka khandriu tarik nok pra ar hajar ar phau dei haka handriu tarik yayong ar hajar ar phau wei ba kalala ban pendap ya ka jingyat bat mare jongka. Em ngam shem la thmu ban randin no haka por banga mare laong ka Sofia haba kala yok pedang ya ka Guinness World Records. Watla ngala mensau haka por banga mare Henry ngala penlit jingmut bed ban pendap ya ka jing thmu jonga haka por balabu. La kershan ya ka Sofia haka tei ka jing mare da ukurim jongka ubalanya da ka kali ban pikir na kabenta jongka bam kadi jongka bat hikai kilan met bat kiwei. Na lor katei ladon sa kiwei pat kibreu banyak da ki cycle kibala yasnok ketilang bat ka haka tei ka jingyat lenti jongka. Habaro kitei kijaka banga mare ladon kinongnya cycle kinong mare kibala yasnok ketilang bat kershan lem yangi laong ka Sofia dan kibala khot yanga bat pan bansa haki yingsa jongki lem bat kabam kadi ru haba ngalapoi hakino kijaka bat kishnong nong kendong. Labun sin ngila syong that shwa haki hotel bat haka por mit ngihap bantia haki surok badon haki yeng basyutap malumala. Men haka sngi satjan kala syapen ithu kum kekenthei bala ban mare syaka surok jongka Indian Golden Quadrilateral ka Sofia kala yathu bakadei ka jingthrang jongka ban yok mare ka jing mare da ka kejat ka pher ban ya ka jing mare marathon haka jingai hadu sau phau ar poinwei khandaisan kilometer ka Sofia kala debbat ya ka Guinness World Record na kabenta ka kanthei bastat baha ban mare nadu Kashmir syadu Kanyakumari.